khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Lambok Starwell Marngar, President barim ka Khasi Students Union KSU, u la ong ba ka CEC kan sa shong jia lang shibit hadien ba la dep ban ïakynduh ïa ki nongïalam ka KSU ba la shah kem. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Lambok Starwell u la ïathuh ba ka seng ka ïoh jingtip mynne ka step ba la wanrah ïa baroh ki nongïalam KSU ba shah kem na Tura bad Williamnagar sha District Jail. Haba ïadei bad ka jingkhot ïakren u Conrad Sangma, u Bah Lambok Starwell u la ong ba ki dkhot ka seng kin sa shong shuwa da ka jingïalang. Kum ban shu kdew, ki nongïalam ka KSU kiba la shah kem ki kynthup ïa u samla Raymond Kharjana, President, u samla Pynkmenlang Sanmiet, Vice President, u samla Reuben Najiar, General Secretary, bad u samla Jeremiah Pohthmih, uba dei u Assistant Organizing Secretary. Balam kyndiat phi la batai. Kaei kaba phi ïakynduh ïa kine ki nongïalam ba shah kem? Ka CEC ka sa shong shibit, ka sa ai detail. Ki la wanrah shane ïa baroh khoit ki nongïalam hangne Jyrut. Ïoh jingtip mynta step te ki la shu, ki la wan kynduh. Kaei ba ha kam mynta ka sa shong CEC shibit. Ka sa shim ïa ka rat. Baroh khoit la wanrah balam ïa ki ba shah kem. Mynno mynno ki wanrah balam? Ngi ka shu ïoh jingtip mynta step. Te ma shu ïoh jingtip ngi wan kynduh mar mar. Bad ka ngi la pynbna ka CEC ngi ba ka sa shong ki wan kynduh ka CEC. Te hato phi la shim rai pat ne me kato ba jingkhot CEM? Ka shong ka CEC ka sa shong shibit. Mo. Khublei.